India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kawai kalong yung Muslim kala ais ngubah ya kajaka kabasyongdor ar pensan klur nakapenta bante ya ka tempel Hindu kabahek tam haka perthai ka Virat Ramayan Mandir hakathan Katwali jongka is Champaran district Habihar. U ISTF Khan ude u spa na is Champaran u batrikam ha Guwahati ula ais ngubah ya kane kajaka Syakanyam Hindu. U Archanya Kishore Kunal kridu ka Mahavir Mandir Tros hapatna ulayathu balakre ya ka jingtmu banchna ya kane kajaka maneblay dangshan la pendap ya ka jingdon kam ban ais ngubah ya ka jaka nakabenta banchna ya ka ying maneblay pis unong tho jaka hake Sharia Sub Division ulayathu ru baka jing ais ngubah jong u khan bat ka ying jong u kadai ka nuksa bakraw ya ka jing yalong shipara bat yalong ka wei hapning ki artli kinyam klem ka jing yarap ki muslim kan long ka ba e ban sngutu ya ka jing angnut na ka benta kane ka project ula penrap halor ka jing no senyang u ISTF Ahmed Khan ula ong ka tempel kadon kam ya kane ka jaka banchna tempel omla ban urlong klem kane ka jaka u Mahavir Mandir Tros hadu menta kalayo ya ka jaka ka bahe cispa arpusan akar bante ya ka tempel ka tros kan sayok sa arpusan akar ka jaka hakathan u Virat Ramayan Mandir kan khamjrong ban ya ka jaka maneblay ka ba pawnam jong ka perthai ha ka spa asnem ka ba khat ar ka Angkor Wat ka badon ha Cambodia ka bajrong ar spa khat san phot ka kenjang